Shubor nakaslem jong Nongsynrieh Hima. Uba Commander siyang piliang Presiden kaseng Nongsynrieh Film ka Meghalaya Filmmakers Association upadeiru Presiden ka Hills Pharma Union ha ka arpunyotri ulaber arhaja apusan ulapli Pyrda ya ka jingel akai sports jongki laitili school ka baju pelong sisen sisnem da ka Nongsynrieh School Sports Association ha ka shnong Nongsynrieh Southwest ka Sales District. Habakren kum ukong san ha kani kasi uba Commander siyang piliang ula ay mensim shikat de yaki kena skul bakinom do jingkermen ban poi shaki kerdan jong kanam wat lada kimi na kilong yeng long sem ki baduna ha kayo kakot ulo ong baka jingduk kamde ban long kamau jingthut na kabenta ki samla lada ki kwa ban long ki doktor ki engineer ki officer bat ki wei henry ka shong e ha ka jingtre shitom dalade kata kaban khre kot bha ula ay nok saru yalade kumno utre shitom da kabalet bella minsngi bat kershan school yalade da kabalet school minstep ya kajing yalang ha kan dia kasngi lapan ya da ubabu manskem maule Presiden kan Nongsynrieh School Sports Association balakre ay kublay da ubabu kershan syang pliang ubade usketri jongka association jing Plie ya kaneka annual school sports meet na penhere kaneka lama bat nga penbena sendon baya kaneka annual sports meet jong usnem arhajar arpusan lapli pajba menta kasih. Tapi I swear that we will take part in the sports and games competition, respective the rules and regulation which was govern them, and with the desire to participate in the true spirit of sportsmanship for the honor of our school and for the glory of sport. Habang ipay siya ka ikijing ila ka sport ajing siya kadai kawai na ki activity ka ba kum ki kena school pidon kam ki niki school berolai teli ki nong penia jing niki school ki smutu ba nalor kya jing pule ka ba pidai ban concentrate ya ka ba pidai ban le bha ya ka ba pidan pidai ban kathong ka don ru ka jing perkat nagling jung ka school ba kilale ya ka badai ban form ya ka sport association na pementa ban penlong ya ka jing ile ka sport nam ta jong pi namar bakadai ka wei na ki activity ka ba la ban hakwai kaliang hoi ban wanra ya ka koi ka khia andre hakwai kaliang ban pro ru ya ka jabing pi ka jing ile ka sports ka mutan tang ba ban ong ba pin long iba job lane pi plan mare lane pi climb ban le ya ka long jump lane kum tabar ki sport per lane ka football lane ka no ka game ka ba pile mereka ka involve bro ya ka rukom perkat perdai ka involve bro ya ka jabbing ka jongpi ka involve ya ka ya ki skill ka ba pi ban use ha kata ka sport ka ba pi ban le kamut ba pi mut ban le ka sport pi sule ong dan ong chi ram klem da perkat klem da mudur dan rip ya ban penon kami kata ka skill ya kata ka buit ka bor ka ba pn ta kamut kaya rap ya pi si benta na kamenta ban pun pro ro ya ka jabing ga jongpi ban pun pro ro ya ka perkat ka perdany kumno ba pin plan na kamenta kata ka jingile kai te kalong sisya ka badan kam ka hoi physical fitness kalong ka badan kam dan ring ong ya pi kum ki kena penlai jingmod ba bu ya ka thong ba pin long ki ba job ka jingile kai sport da ka ba pin pendom den kam ya kata ka bor jabing na kamenta ba pin poi sya ka thong jong ka jingile kai sport ngalap wan sa Switzerland nam ta bani kren kumno
baka may mariang mata kala syakta barwat ki jingrap-jingriang syakta na kata climate change. Ngawan siya France na mentaban mikmat ya ka state kejungi hakikam sina film. Ngalapoi siya England na kabenta kikam kibedai bat kikam kumna ban nang penyo jing tip susu yelde hak bedai bat kikam ban ai ka jing syakri pai ba. Jadi kedi kejing plilat kejong belai bat ngayo i kejing ya per jong ka partai jongi bat ka partai syawai. Dengan wan biang si ketua poin na kabenta bangoong bayo kumno ba komandar ngan lik kuliah doktor haba imei jonga imla ban kersian. Kadon kam tang ya ka thong ka jong pi. Kadon kam tang ya ka aims ka jong pi. Kadon kam tang ya ka jing minat ka jong pi. Ba pi hab ban krek kuat ba. Ngam lek se la daduk katno ru ngatarai hadu kelas 12 te phila baik ban imei pa kam ka jing lut. Lada fikwa balik kuliah doktor pihak balik sains dan ring adon ke jinget balada pipas bhai ke matrik pinyo balik sains 11 12 anda pila dep ye ka 12 pidon kam tang banle ye kata ke entrance exam hoy hagabai de ki engineer ke don da kuwi ki exam re namun ta ka kam le se bakwa man pilkwa balik kuliah doktor pidon kam ban ni ko ni kata ka need exam. Nda pila pas se kataru baka need exam kadai ka exam ka bayakun borok ka way kari India. Idon naki lak mut ki banyakun. Deka target ke jong pi lak no pi ban haban target ban poi heki nambar san spa lani si hajar. Kita ki ban pas se kita. Poi heki kerdan san spa lani si hajar haba khen kari India borok ka way ulala ban lek heki top medical college ha India. Badio pi ong le se ba kumno ngan haba mundon pisang ani tu ipi kadon ka education loan lada pipas ye kata ke entrance exam jadi ke education loan kalong nakam tajong pi ba pin pendat ban lek kuliah doktor bat nda pilada ban lek kuliah sa siuhi ya karam anda pilalep lada kuliah doktor bat piladep tre te hangno ka jinglot kadon ka syong happy. Kalau abang bandut pisang along lu meneh mereka luan kadon mereka kelas 12 tapi happy ban yakun lagu no gibahi ngasa mi mei pa ki happy ban kersan. Di kalau kunju ya ga lada fikwa balik kuliah engineer kalau kunju pia ban yakun ni kita ke exam. Pia ban aim ban wan hakit top